Kacing ko Blei ya pi wei pa wei ka teng jo tra Jesu ka Manna ka wan shapi ha ka nei ka por bat ka benta bangin ye kren na ka shti se Hebrew ka nong baneng kong ka khot baneng kong ha do ko balai ka phang ban ye kren ka long u Blei kren hangi U Khun jong u unong tho ka shti se Hebrew ula batai shai bau Blei ha ka ba men hendai ula kren ling baki department jongi ling bau Noah Moses ki nong bishar ki nong yatulupa ki lengdo ki siim bat ki nong yalam ki bau Blei ula penpau yala kamon bat ka plan jongu bat kalapoi kapor hakaba ka beneng kala kangkerdep ya ka kubor jo Blei bau bri umla syuban yos ngau ru nau Blei ya kaba la antat kumba saus pa san post nem kata ki khot ka silent prayer hendrei hadin jong kata u Blei la pha ya lau khun ya ka ban kren leng ba jong u ban pen pau ye ke jinglong Blei hau Jesus Christ bat ban pen pau ye ka plan ka jo Blei leng bau Jesus Christ. Nio i bahagi departemen degi babon benta bat hagi babon rukom hagi nong itu lupa hagi negis ngi ki bakadu ukren hangi U Khun. Yau balatung ban long nong yo pateng ya ki eke baro da uru la tau ye ka pertai. Ki pertai baro la tau dau Jesus Christ ubalong ka ktin jo Blei. Blei ula kren de kaktin bada ka bor mensim bakui ye kaktin la penlong bada ya ka pertai paro bagi babun sertap jongki la tau da kaktin ka balong u Jesus Christ uba bau la long ka jingteng shan ka boram jong u bad ka durhi ka jinglong tenrai jong u Blei baru bekersyani ke baro da kaktin ka bor jong u abau la la penlong ke jing pen ko ki pop wala syong akti ka man jo ba crowd ta me sijro ka benta ka bangyo i hang ni ka long bau Blei o la pen pau ya la de dau Jesus Christ u Jesus long ka image ka jong u Blei kupa ubangim la ban yo i yo Blei kupa andre dau Jesus Christ ni yo i ya ka jinglong u Blei kupa ya u Blei kupa ha u Jesus Christ baulong ka dur jong ka jinglong tenrai jong Blei hi ka bala pau ha u Jesus Christ ki Muslim bagi nong persya ya ka yo Jesus Christ ki ong bau Jesus de tang Mesaya Jesus de tang nong ra kubor Jesus de tang shekri jo Blei bat kumta teter and rei ka Bible gitu bau Jesus de Blei ubalawan ban pau syaka pertai ya ka ba ki breu ken yo i ka durba shisha jo Blei kalong leng bau Jesus Christ baru neu Jesus u Blei ubalong u Blei nong pen im ya ka pertai ubla tau ya ka pertai da u bat ubala pen pau ya ka jinglong tenrai jo Blei kupa ha u bat baka jing im ka don na u bat ka jing map ka don na u ka jing i ka don na u bat ka ta ka bor jong ka jing pen kia ka don na u bat ka ta ka jing sunshar ka don na u ngio i bahang ni ka Bible ko ong bah ka jing yap jong uru daga daga snam ba bom jukot ka ba udon ula pen kuit no ye ki pop jongi paro bat ngi shemang ni habalapun yo Jesus Christ amsyam lapun no Joseph lemne now ukpa bakan jado andai da kaktin jo Blei lapun badai yang ta bau Jesus yo ka snam ka bakentang ka bam don ka jingkle da ka snam jo briun dai ka snam jo Blei ka ba ka jingim ka wan no Blei hi bat kumta na bau la long Blei la kai wa ka do bat kumta ka snam jung u ka long ka bakentang kabadai tanggas na mo Jisu kabalaban map di kapop jo briu om don nong itulpa om don lengdo
dan sim balaban ma bi ka pop ubriu de tang dau Jesus Christ bat kumta de ka jing yap jo Jesus Lord ding pna la pen mi ga snam ban ma bi ki pop jo briu bat de ka jing mi pat jo na ka jing tep la pen ksan no ka ba ka Bible ko ong la site la pen khut bat la pen ksan no da ka kerteng ga jo Jesus Christ yau briu na ka pop bat de ka jing ba man jo ubaro de kumta ngio I hadin baula mi pat ula leit no ban syong a kti ka man jo ba crowd tam e si jurong ka ba kata ga jing long Blei jong U kala long ka bor ha ka ba u sen shari ka pertai baro ulong Blei wan ha ka do u yap alo ding pna u mi pat ha ka met batmai u leit no shebeneng u sen shar ko mu Blei bar ulong Blei bar kumta uneu Jesus la pen pau ya ka jinglong ten rai Blei how Jesus Christ wat nom artatin wat nom sngo pala tu ki bayo ya ki jing kai ba pher leng ba ka jing bu no yo Jesus tangkum u leng do le ne tangkum nong tulpa le ne tangkum wei na ki nong tulpa le ne tangkum wei na ki nong wan raktin le ne mesaya le ne uta uba unong ra kubor jo Blei kita kala pen here door ya ka jing sngo tu chpang Jesus Christ and re ka jing sngo tu ba shi shagar kum ka Bible kolong bau Blei ulong ka dur jong ka jinglong u Jesus ulong ka dur ka jinglong ten rai jong u Blei u ba dau Jesus Christ ula pau no I ka jinglong Blei ha ka pertai de kumta ke ka bang kwa ban kan tu ye pi bau Jesus u Blei la kren lang bau Jesus shengi tu pediang yo Jesus komunong penem tu phalem ye gani sheki tu ki bampat sngu tu ya ka jing penem dau Jesus Christ lene bakin scam ka jingat namar ka tin jo Blei ka yatu ulong ma u ka dur jong u Blei pa ha ka jinglong ten rai bat balong ma u ka jing penem ka ba shisha Blei kerku try being a duai ka kerteng ka jong Jesus ban Nazareth baya baro kitu ki briu ki badang arta tin ki jinglong Blei ka jong Jesus Christ bat ya baro kita ki bampat ngai ki ba kren ben bat ki bam sngo tu ablei na mar ba ki wan na ka jing sngo tu ka ba kim shom la ken kor yau Jesus kumukhonu Blei ban shai ki da ka bor jo me ablei bangila ban pediang yau Jesus bat bau long Blei long khon jo Blei bau long Blei hi no penim jong ka pertai bat kom ta ba baro ki bam pediang Jesus kin pediang bat ba ke jing penim ka long leng ba tang dau Jesus hi kom ta kar ku ye baro ablei jonga bagi balangai je making scam hado ka bakot hakar tenga dau Jesus ngaduai amen.